Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakaway ke Jinja Hasaharanpur district jong ka Uttar Pradesh. Lagno ba Uwei Nongïalam ke BJP ubala tip kerting kum Yogesh Rohila ula Siat yala ka jong ka Kurim. Ba de ki Ngut ki Khun jong hakashnong sanga theda ke bahap hapo ka jingpet jong ka thanat gango. Kabalawanra ka jing Khlad u Khun shenrang ba ka Khun kenthei. Kat ba ka Kurim jong ba Uwei pat u Khun kila Mynsaw jur. Hak balapun kit no ayaki syaka jaka ajing sumar. Kat kum ke jing tho ki pulit. Uni orang ba uday udukat jong ka executive committee ke BJP. Ki pulit kila yatho bahadian ba ula dap Siat yala ka jong ka Kurim bat ki Khun ula pentip dala dehi syaki pulit hak bagi pulit kila lej mar syaka tega jaka. Uhe pulit jong ka Saharanpur urahit sajwan ula yatho ba Yogesh ula le yang ka kam dak ba suba ba ka tengah jong ka don jing ade syawai. Le yatho ba Yogesh udan hapdeng ka jingkul mar jingmut hakikat tu kanisngi watla umshim la yatho yano ru ki pulit kila kemno yu bat kinang penlong ya ka jing toket.